MeghalayaPost.news. Kajingjelai jong droks haki emlang salang kala pelong ye ki babon ki pajba ban kren bet tang sepang droks habadan kano kam Kam Tuh Kam Thiem ki Kam Sniew balai pojai ke balawan ra ke jing sir ya ka emlang salang kamtam ki kenthei khna kani Kam Dei ka kam thamula ban su mudur bo droks ulong kum ki we ki ja jingdi waj endai ude ja jingdi wa khamper namar umaila di ubreu balamat yu te ja jingdi bon laj nyau kenjri hadu babon ki samla ki bam yolat ban thiet ki haban sutu ban lute bale ki Kam Sniew balai Pojat tang bandio pisa. Laru banong ba Ribhoi district ke badai ke Kyrteng bandrung sya ke jela badru ban mi na ke jela. Kadai gawe ni ke district ke bala jelai bahau droks kuma ki pulit ki juyok ban kem na kapor sya kapor ya kinong khai ber kumju ru ya kinong di. Ke jingja satu artili ki dukan menta ke singi nongpoh kala pelong ye ki babon ki pajba banyak keren bet tang sipang droks bad umla ban len ki babon hi ki Kam Tuh Kam Thiem la jule da Nongdih Droks la kadai ke boyok kem de ki pulit ni da ki ru pajba. Namar bon ba ki Kam Tuh ki juja na kapor sya kapor la kilong ha ki dukan lani jingsa tu bar syak kendang ki kali barwat ki skul puli komandang chen kawai na ki skul hajin tru kala syak tu hadu shpautuli ki kor komputer ka jingsa tu kayeng mani ha dihar ha ki ronar bamla banithu lingba ka jingsa tu ka bla ja mata ka si haso nongpoh boni ki pajba ki lapan pau bahap ban husiar na du ki gisem ba ki dukan namar ki ronar kim salya banrung ban kendang ha kano ka por khamtam ha ka por bi ki pajba kidang dan ha padeng ka jing kano ithia jing kamit lese ka tanat pulit ka bla polong ru ye ka jing tokkit menta ka lalap din ni ki ti ronar badan kti ha ki ti ki kam ban te la kam ye ki Kam Tuh Kam Thiem bar baki pajba kinam chong sir hakim lang salang MeghalayaPost.news.